Ha kaba ïadei bad ka jingjia shah thang ki trok hapoh ka phyllaw jong ka company Star Cement ha Lumshnong, East Jaintia Hills, u Symbud Myntri Rangbah uba khmih ïa ki kam poh ïing u Bah Prestone Tynsong ha ka 20 tarik Jymmang u la ong ba la lah ban teh lakam ïa ka jinglong jingman. Na ka liang u DC bad SP ki la shim khia ïa kane ka jinglong jingman. Ngi la dep lypa ban pynkhlaiñ ïa ki bor pahara ha katei ka jaka. Nga sngewkmen ba kam shym la don shuh kano kano ka jingjia bad nga thikna ba hapoh kine ki khyndiat sngi ki ban wan, baroh kiei kiei kin long kiba ïaid beit ïaid ryntih kumba ju long, u la bynrap. Lah ban kdew ba haduh 15 tylli ki trok ki la shah thang hapoh Star Cement ha ka miet jong ka 18 tarik Jymmang, hadien ba uwei u nongñiah jong ka kali pick up truck u la ïap hashen na ka jingshah ïuh ha ka trok jong kane ka company. Situation is cool and calm, and the DC is on the job or SP is on the job. We have already strengthened the security forces over there, and as I said to you, I'm happy today. No untoward incidents happened, and I'm very sure maybe within the few days from now, everything will be cool and calm in totality.